Ya uwei pulit ke jela asamu bla shakno bershang bat mule bejat ke wei ke kena la kemno ya u diki pulit ke ribhoi district kat kum ke jingkno bala register mukat duma persha ya u hapo ke nongpo women police station bala pengat ya u hapo ke kindon an jong ke pokso act. Kat kum ka kai phot na USP ke ribhoi la ya thuo ba ka te ke jingja kala ja ha ka arpunyo trik nailar arjar pusan na ka wei ke shnong ka ba mar khap pot bet ke jela asam. Kabahap hapo ka jingpen jong ka maula snai police outpost ha ka ba uwei pulit asam la keno maula don jing thmu bat persang le bejat ya ka wei ka khna ken thai ka badang hapo rta bat la kem ya u da kino shong shnong henry ulayo ban phet no ki pulit tang mari yo jing ujor ha ka arpu khandai trik naila ajar pusan kila pha ya ka kunhun shalom ding asam ban kem yo te ubrio ubasha keno ude uprojan lang thasa jong ka 18 APBN lomding bat utei ubrio la wanra shanong po na ka benta ban penlong ka jing token ki pulit ki la pharu ka jing tep bakin shemi ki lat ki linti baro ban pindap kloya ka jing bishar bat ban pinti kana ya ka hok na ka benta ka te ka heprit ba sha le ben shushu an sdangi ki jing bishar klem da pin slam bat on sio by lutksan kat kum ka an ya ka lanot da ka sarkar jila